Khubor ka Batesi TV. Ki pulit jongka Eastern West Khasi Hills District kila kemno ya wei ubriu ubadang arpun rius nem karta ringkat udrak. Ya uni ubriu la yo kem naga kentoi lumyo jongka shnong pendeng mairang kabahap hapoka Eastern West Khasi Hills District haga jan met jongka shipau tarik unai wing arjar arpulai. Kat kum ukruwa balapha da katanat pulit layatu bahaga jingtalasi ki pulit kilayok kurup gram drug heroin katway hajar tengka kapisa bat kaway ka mobile phone kani gadai ka sen ka baar baki pulit kinyo kurup drug hapo kani ka district bat ka banengkong nadu balayo yala ka jong ka district ka New Trap Youth Council mentaga sengi ka lapan scam ya ki nong yalam batmai jongka ki bala syajit banlong kum ki nongkit kam jongka Central Executive Council na gabenta ka samoy trekam arjar arpulai hadu arjar arpun riung ya gani ke jing yalang pen scam la penlong haka community hall jongka jaos app bat lompelon haka ba lawan ban sakhilang ru daki nong yalam jongki seng bhalang boper bagan top ya ka menteri sarkar lapan scam ya ginong kit kam batmai da president banengkong jongka HYC uba Peter Lawai. President barim jongka New Trap Youth Council uba Robert June Karjarin ulapan bena ba unrung no syaka jeli jongka sain perthai. Ulaong ba udan jingtmu ban yakun ya ke election MP Lok Sabha na Shillong parliamentary seat bat unpan tiket naga seng riulo. Ki nong yalam niam jongka Maudem Presbytery kila kerpat yau MP jongka Shillong uba Vincent Pala ban penyo jengarap lengba ka skim na gebenta bante ya ka Youth Development Center ha ka Shnong Patarkhma bat kumjuru ban ai jengarap na gebenta ban shna ya ka Ying School jongka Jingeseng Samla Presbytery English School ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People kala yo kem yo wei unong de drug na khandailat Kitkot jongka seng FKJGP kila yok ban bat yau na jaka badon marjan bat ka parking lot muda. Kila IT noi syaki pulit jongka Sadar Police Station bat na la yok kurup arteli kitin golden, life teli kitin barin, arteli kitrnia inject, arteli ke mobile phone, ka pisa Bangla ka basifau tengka, ka pisa India, nreus pa khatsan tengka da ka pisa kot bat kendai pesan tengka ki pisa khutia. Ka Meghalaya Boxing Association and Boxing Federation of India harengkat ka jingkersyan ka tenat Sports and Youth Affairs jong ka Sarkar Jilla sa sisien kat sa pelong ya ka 7th Elite Men's Boxing Championship 2023. Habaya keren bat kinong thok khubor President ka Meghalaya Boxing Association uba Cornelius Kharhunai ula pentip bagani ka lempung kan sedang nado ka arfsan tarik nayuing hado ka sitarik unok pra arjar arpulai. President ula pentip ru bakindon kirangnya kura gibala pau hakari gibala khurtakma hakiran sanya kura boper. Lakhmi lenti bakumba arspa sanpau hadu laispa ngut kirangnya kura kin wane shimenta na ki arhunyo lani arhu prateli ki jela. Ka Election Commission of India kala pentip baka election haki santeli ki jela hari India kala sedang haka hinyo tarik unai weng arajar arpulai. Hagani ka election ka polling booth ka barit tam ka day ka badon ha Rajasthan bat ki don tang lai pusan ngut kinong tap vote bat baro lai pusan ngut kidai na kajuk ay yung kasem. Kani ka polling booth, kadai ka bala tip kum ka Badmer ka par. Bun ba giyeng ki bala shna hasla kila plo hadal le ka badan kampaji na nong ba Srinagar. Kajing plo kadai na kajing kemding kensan ka way na giyeng ki badan hasla bat kading ka lapor siya ki way pat giyeng. Kajing ruai ka badan lang kajing kren jong Menteri Rangba do kari Narendra Modi kala rung hagatup ban syajit na kabenta ban yok ya ka Grammy Awards 2024. Kani kajing ruai kala yok ban rung hakatup jong ka Best Global Music Performance. Kadai kajing ruai bala tau bat ruai da Gaurav Shah bat ka Falguni Shah. Ka kerteng jong ka ruai kadai Abundance in Millets. Lakenok bakawai ka kena ka badang Saus Nem Karta kala Shah bat bor hawai police officer Hadosa District jong ka Rajasthan.
Katai ka kena kadang syak sumar mentah ha hospital. Police officer ubala syak kena udai badon duty election ha Rajasthan. Kipai ba kila bom la tiet shwaya bad hadin kata kila IT se ki pulit. Kinong song kila mi kroi ban pelong jinya khi hakmat ka Rahuas police station ban dawa baka an kadai ban le dakaba ting yau tai pulit. Ka Guwahati University kan ailat ya ki samla pulie kentai ki bapoi benai bakin sim shuti bat on map ru haga attendance ya ki. Ka university kala penjun seru kendiat ya ka jingdon kam jonga attendance na ka benta ki kentai. Kala bu bagi samla kentai ki don kam ban poi ka attendance tang 90% bagi nyo ban tho exam. Ki nong tu kila senret da ka rong yong ya ka CCTV camera ka bala bu ha ka ATM ha Delhi bat kila lute san lak tengka na po ATM. Ka ATM basya tu kadai jong ka HDFC Bank Sudarshan Park. Kinong tu ki penon kam daga gas ban ot ya ka ATM machine ha ka por bagi sei ya ka pisa. Kinong lute kila yo rong no shiklor shiteng tengka na ka wei ka kali kit pisa jong ka SBI. Kani kala jaha ki thain Tigiria ha Kotak district jong ka Jilla Odisha. Ki pulit kilawan poi ha ka tai ki jaka bat ka jing toket kala sedang. Kadai ka kali ka barang syumi na bank ban leit thap pisa syaki sautli ki ATM. President ka United States of America Joe Biden. Unia kenduk markmat bat President ka China Xi Jinping bania keren halor ki babon ki mat khamtam ka jingye pher jingmut hapadeng ka US bat ka China. Kini keren ru ya kamat ka bayadai halor ka thma hapadeng ka Russia bat Ukraine ka thma hapadeng ka Israel bat ki Hamas bat kini keren ru halor kamat ka bayadai bat ka Taiwan. Shen ke India kan saya soy soskular bat ke Taiwan nak benta bahkan pak hadu silak ngut kibriyo jungka ban lek trei lek ta kum haki hospital bat haki karkhana bapher ha Taiwan. Ke India kan pak ya kibriyo jungka ban lek trei sa Taiwan kum si benta ban yarap ban kentiu ya ka yok ka kot jongka tai geri bat ha ka joka poru kan yarap ban penyok kam yok jam ya ginong India. Haduk mentah ke India kalau ya soy soskular bat kat lai teli kiri bahkan top ya ke UK, ke Japan, ke France, bat dangshen bat ke Israel. Ke Israel ru ke dai kari ke bapan nong tray haduk silak ngun na India bakin mi bujli ha ke jaka jong kinong Palestine ki bala pet krat no mentah na Israel hadin bala khie ke thma pedang ke Israel bat ki Hamas. Ka Russia mentah kala persyang ban thiet biang ya ki tiar thma ki bakala de syaki wei pat kiri namar ba kala sedang duna tiar thma ha ka jing ya khun thma bat ka Ukraine. Ka Russia kala persyang ban pan thiet biang na ka Pakistan, Egypt bat na Belarus. Presiden ka Turki Recep Tayyip Erdogan ukwa ban thau thmai no ya ka riti sensyar jong ka Turki namar ba ka riti trekam ka bamenta ka ya tengkhu palat bat ka ying bisyar. Kajingnya tengko bergayeng besar, kadai hadian baka yang besar, kala penkesan yaukan atale ubala syak set patap. Ki sipai Israel kila pelait ba ya ka video ka bapen i baki leno Hamas ki penlong ketem ha ka wei ka skol ha Gaza. Ha ka video layo i baki leno ki bu ya ki tiar thma jong ki ha ka kamera jong ka skol bat ha khrum jong ka skol pat ki penlong kum ka jaka ai jingikai ya ki sipai jong ki. Kalau mi ke jing siat ha pedeng ki Arkenhon ha ka wei ka mall ha Kansas City jong ka United States. Kila don saungut ki bamen saw ka jing siat. Ki brio ki badan ha po ka mall kila mare lemwer ban wat jakari ha gi jaka bakam shngai. Ki pulit kila yok kem no ya laingut ki brio najan ka mall kat bakidang persyang ban pet krat daga kali. Presiden ka France Emmanuel Macron ula kentu ya ka Israel bahkan sange no ka jing ter bom ha Gaza namar ba ki babon ki bayap ki de ki khlung khana ki kentai bat ki temen. Macron ula penrem ya ki Hamas halor ka jing hertma kan san jong ki ya ka Israel bat ula ong ba ka Israel ka doni ka hok ban ya da ya di henrei ya manta shipor ka de ban sange shwa khnang bagi kin hon yarap kin yo ban penpoi ya ki jing yarap jong ki shaki pai ba. Ka South Africa ga dei gari ga banengkong ha ga doba Africa ban ai shuti hadu saubna ya ka kme bat yo kparu kumjo ha ga por ba ka kme kanang yo khlungret. Kene ga an thamai ga lami hadien bala penmi hukum ga yeng bishar ha ga por badang tian bishar ya ka wei ka mokot duma.
San pungut gibriu gila yap haga jing terbom ka Israel haga way ka school ha Gaza. Ka Israel kala terbom ha Al-Burak school. Kala saiko yala dia da ka baong bagadai ka school ka ba penun kam gile no Hamas. Dang shen ka Israel kala terbom ru yagi lightly gi hospital ha Gaza bat kala keno ba gidei gi jaka ba thau ktem gile no Hamas. Kinong thau ain ha Hong Kong. Kilak thakli menta kumno banle. Namar ka jing kharoi bat ka jing jelai palat ki simat. La ong ba omdei syu tang hayeng brio nrei wat harel ru la sata da ki simat. Ki bor sarkar kila persyang ban senrei dawai nrei kim do jai. Kito kilong kimat kublai.